Kajinglong hok kalak benum ayupi shibun ki parlok. Hendri kan aibet yupi yakilok ki balay pat ki basisha. Wat kuslay yake kabaki wipat ki beriyo ki perkhat syapang jongpi. Namar baro ki perkhat tang syapang yalade. Man la ka second kabapi pelut banyan ujuar yake jing im jongpi pat ka jong wipat. Kalong ka second ka jongpi kabapi shudo ay. Wat ju haban dabi yanu yanuru. Ki beriyo ki kala wat uparolok baya jantam jongpi. Ula ban kala long unong we yepi sisian kesngi. Hikai ban snguhun bat sngu komen. Wat haga jinglong marweru. Lada pidon kami ka jing yadon lang jongki we. Tang nakadaw bo pen kemen. Kata kan penlong yepi ubat telot. Wat tiang bandon marwe. Bandon marwe ka kambha shibuun banya ka bandon ringkat. Bat ki beriyo ki basian tisniyo. Ki beriyo ki bapan bon napi. Di ki beriyo ki balik ka baritam na kabanta jongpi. Wat siyam ya ki rai bani junom. Tang na kadawa jing sogu kabasuan shipor. Ki beriyo ki ay jing mut yapi kat kum ka jing kwa jongki. Om baro ki badon ha kajabi yang perkhat jongpi ki don kam ban mi na kasuntur jongpi. Wat le ikanu ka kam kaba pinhapan thok pat hadian habut. Kajing syai kaya stet banya kajing sawa. Day nakani kadaw badon ki beriyo ki bapaw kum ki basyay ki bastan. Tat hadu bapindayo sngaw yuki baki keren. Wat ya kajing suk kajing kemen. Namar kadon berbor hapo jongpi. Kikpa kikemi jongpi kilalong kibadai bun sin. Wat lada om hakaliang kajing puli putih. Sange no ban penjak burom yaki. Habaki ay jingmut yupi. Lada pikre ban bitar syapang kai. Perkhat haladi. Hatungan kan mau ni yakani sipos na madien. Lada don ki bayay penkesan bagi keren ya kajing sisha. Tang hangta pilala bantip tikena bagi tok. Hakaba sedang pijit samla do babah beriu. Bat pikmen. Hendri ondalayo yaki kun pisyem. Bapihap penhe pensan yaki om kat kum kadur bagi don. Hendri kat kum ke jinglong bat ka akor jongki. Pimla bandon lut ya ki baro. Hendri pinhap ban ya pli ya ki da ka wipat ki. Bantip manu ki paralok basisha jongpi. Pet ya ki tu iba shalandat jongpi ikren bha syapang jongpi. Barak hamat jongpi ki kren ya ki ka ba pim sung tanat banjo sngo. Kajing im ka khamsuk bat khamsuk tanat habangila banyo ya kajing bha haki wipat ipara beriyo. Pila pun odlut ya ki sentiyo baro. Hendri pimla ban khanglat ya kapur per bakan wan. Ay bakakam jongki beriyo kan keren hi na kabanta jongki. Ki beriyo kan pani ya pi kambun na kakam ban ya kabakin syuyat hu ya pi. Kajing IT kadai ke berpenlong yapi ban sedang. Kajing yai ni ebek kalong ke bayalam yapi ban jam syaprang. Bat kajing yai syak kadai ke berpenlong yapi ban tur doyap. Wat ai ki jing kular lada pimdon jing temu ban pendap yaki. Kala ban omdon jing mut yapi. Hendri kala bandai ke jing kermen ke bakraw na ke bantau wipan. Kajing im jongpi baro kuwe kala ban kala tang ha kashi klip mat. Wat perkhat baki ki bapidon menta kinne junom. Hendri songu na kabanta kata. Pendon kam yaka ban le bahaya ki wipat.
kat bala kajing im ka bapimat kalong tang kajing panpaw ya kajing mut jing perkhat jong phi kajing be ya kajing kemen kanya lam phi sya kajing jenjar hadu bapinda song thu namar ba kajing kemen kadai kalenti baro ka bapidon kalong kamenta bat ka syong kumnu pi pendon kam ya ka long ki basmat ban pan jing mut Henry long ki bastar pat bantip nanu bapin pan ya ka lada phila ban pendu ya ke na ka perthei jong phi pendu ya ke jing sarong kat bapinang long ubas ngungu kata pin sanang yu i ya ke jing itanat saudong jong phi bat kata pin nang shem ba ka jing yam kolong ko basbun bat kata ru pin sanang kham kemen kajing job kamdei syapang kijing don jing em jong phi kadei syapang katno phi soi tang na kita kijing don jing em jong phi kajing tieng ga khanglan igi bubun ki brio ha kajing im jong ki bat kapan pawi ladi habaro kirai bakishim yale kat bala ban sansar eka bat le kemen onda phila job yaka Pimla aban jingi sesilyang duriau nakabanta kasngi batamai. Lamda pidon ka jingslur bandu no aban yui ya karu duriau kabarim. Pimla aban pankala ya ke kabalaja. Watla kadai ka jing bakla jong phi. Lani ka jing bakla jong uipat. Wat num dom na marjongka. Ban yale aban beng ya ka jing e. Kibriu kin penibet ya kijing tieng jong ki da ka bakhang lat ya kijing ngai jong phi ka ba phidei ban le kalong ban snai kijing ker persha ya kini kijing sawa khnang ba phinla ban ya da ya ladi naka wat ya thu khana ya ka manor jong phi batno ru namar tang ma phi batip ya ka khana bat jingmut basisha jongka kiwi kila ban num song thu ya ka Nikila ru wat ban pendon kam ya ka persya ya phi